Kublaya pi baroh ngade imarina kashnong tra jonga de na laitera ban ngaptiang sumubhaya pi baroh syakni ke channel jonga laitera roots ngatharai pi laya mudur ngadon haka jaka ayu mo kani hangne kani ke jaka kadai hangne ha Berlin mat kadai ke jaka ka bas ngausi haka history jongka ri Germany ali pi bat nga nginya leit pit kaya kini kimau kiba ikum kimau jingtep tang ba kini kim de kimau jingtep hendrei ki de kimau bala te sa jingken mau ya kijiu kibala yab ha kapor basan syar u Hitler wow peit si kibun kat ni ngadon hangne pio iya nga ni ngok manja pi hakta jakati ngan let syakadiang ne syakamon ne wan pi ngin ya pening kini kimau tamba ngi hab benda sumar ba yo ya tengku ya kibre bawan na syakadiang bat syakamon hato nganda peit don briunem syakaliang kamon oh don pi wan ngin ya kelut kuslai ka tengku wat lada kini kimau kidon kumba hajar tam hangne henri ki dei patang kimau bala bo jingpen ken mau ya ki pau lak ki jiu bala sya penyap ha ki nazi wan pi mentangin ya leit sasha ka museum jong iwe ikan na jiu ibala rieh na ka pyrthei bat klam artatien ngatrai pilaju yos ngeu ya kawei ka khana bas ngosi shaphang iwe ikan na jiu iba kerteng i Anne Frank bat ini keiñ ide i Anne Frank wan pi ngin leit pit kaya ka museum jong i lakaya i house nam kat kendai spa ar kendai ha Frankfurt badon ha Germany pat lakaya i ha kayen ka shem badeda ka jaj ben riu jiu peit i ikmen bham de idang dap shis nem ha kani kadur ihen men margo bat ukpa bakerteng auto hakanie laisnem bat kate hang tei ka cycle basau kadei ka jong i iskuin bham de be irkhie kani hangne dei sansnem hakani ka durpat iladap riusnem nyosnem rasnem kandaisnem hausnem kat kandai spa lai kandai iladap ship hausnem kitei pat kidur dei ba iladap kawei kat arbat kat laisnem hakni ka museum ngila banyo jingtep ya baroh shaphang ka jingim ini i Anne Frank ka khana shaphang i Anne Frank ti kadai ka bas ngosi bat ka ba penlung ben CMP kapen ken mau ru ya ke jing syale ben ki jiu ha kapor nazi hangni ha museum ki di ru ya shibun ki kot shaphang i Anne Frank bat ya ke jing im jong i tangba kadai ke jing im ka baleng kot ba oh la thoh ka tin Jerman pi in syapit kai tangi ki durmo i ikmen bham de bat ki paralok impoi perkat bakal lanot kan banya i isuk ikmen kum ki kena ka karta jong ihi ijulit ka syarut duriau bat ka henmen bat ki paralok pet jing i jimde si henmen si para ijudon bun ki paralok hayeng bat haskul namar ide ikena i bashlur bat i baparya henry ka jing im bakmen jong i kalakut no tang shipor hadien baki nazi kila kiubor bat pen shitom ya baroh kiju bat knang ban itu baki de kiju
ki pak su yau klur ha ki jain pong jongi. Ti na kata kadau i an frang ro ila su badeng yau new klur ha ka sakti jongi. Bat menta ngila ban shem ha kani ka museum. Haus nem kat kendai spa lai pusau ki bun bah ki ju ki bapet wirno na la kari la jong sha ki wei pat kiri knang ban la jing pen shi tom na kinazi bat kanie ka kentup ya ka yeng ka sem jong i an frank de haus nem kat kendai spa lai pusau ba ki lek pet wir sha Amsterdam tang bas new bok pi imat ma i bat ki bahayeng ha sem jong i ki dei ban shem la not iman haus nem kat kendai spa sopo kinazi kila poisha do si Amsterdam ban kini jubor ya ke Netherland ke riba marjan bat ke Germany bat bun na ki ju kila syara jubor ha kinazi sya ki concentration camp ne ki jaka balong kum ki patok ken pi bat dei ha unai tungkat kendai spa sopo ar bakayeng ke Sam Frank kia leit rieh ha kawei ke kamera badan hadian ke library ke badai ke library jong ke office ukupa jong ke an Frank bat kani ke jaka rieh kadon ha jan kani ke yeng mani bat ki juyok ngau ya ke baje ke batiet man ke kenta ke an ke thoh ba ke ngau tenat banyok ngau ya ke baje kam tam men mit bat ko ong ba kas ngau shngan ka kamra ba kiri ka de ka kamra ka baret ba bat kiri hangne hadu arsnem hasua ban shem ya ki da kinazi ngila ban mudur ba kiri hangne da ka jingtien bat de ha kini ki kamra baret ken ba ki yari kamnya ka yeng ka sem frank bat ka wei pat ka yeng ka sem ju bat dei ru ha kani ka kamra ken bakaan ka thoh ya ka tu ka diary shaphang ka jing im jongka ha kani ka jaka rieh ha kendong ka an ka clay ya ki jing tieng ki jing pos new bat ki jing kermen da ka batho ya ki ha kani ka diary ka ju thoh ru ya ka jing ye jongka ya Peter u barieh lang bat ka ju pos new ru ban le ice skating bat u ki kentien ba ka thoh ki pen pau ba ka dei ka khana ka ba Shillong ba wat lada i dei tang i khana rit tang bas new bok i la sha shem no ha kinazi ba la sha ra jubor ya ki sha ki concentration camp ba dei ha kum kini ki kenjap hatok ba ki sha le ben bat sha te mrau i an frank wat lada i don ha po ka concentration camp wat lada isya le ben bat sya pen shitom Henry imdo jingkermen kum kani ke jingsyai tang ba ka bas ngusipat kalong ba ila klat no tang hakikan yat tayo hasua ba ki jiu baroh kinyo lait lut na kayeng ka sem frank dei tang ukupa u balait im bat dei mau balak pelat pyrthei ya kani ka diary jong ka khun jong u ka an frank bat kala kala pawnam ha baroh kawei ka pyrthei ti tang kat tu pi shaphang kani ka khana i an frank ngin se kendu pat la shem tayo bye bye sai shong suk baroh pas ngu ba wat glad ban subscribe ha ka channel jonga like tera roots bye bye